Kalong ga ikai ka ba isa imat. Baka jaka penyang kali dan ke parking hapo nong po tahun shopping complex ba kamjuru ya ki building ki barang thali ki bagan top ya ka first floor ba second floor jang ka shopping complex ki lang panban ki tam jing sniu baka mara ka jing smart utung ka ba sirkhai da ba plang ru ka jaka kum jaka thanyut baka jaka ban shabar pathar haka jing jurep da ka sang HIC ribai ran ka bikin da thak por la lap ka jaka ka kam kunja ka jaka shopping complex ki bebriu ki plong ya ka kum jaka song di kian aka bala bu pathar ki bitar kiat hadin ba ban ba madi ba dan ru ka jikno ba ka jaka la plong ka kum ka jaka le khamakor ka haru kom ka ba kum jilong jingman jo ka jaka kalong ka ba misong skan setia khamtam e akipor men mi nagalang jo ka sang gari ban jurep ya ka jaka hapo ka jenglam jong usamna toni shilla Bukan secretary juga HYC Ribai, hak jeng senang langro secretary juga HYC Nong Pak Circle, kali banjir pita ke cakap dua ru dekat Citi Ujor, sudah peti commissioner jang Ribai district. Habakan nak lang pas khabar nak lang samni tun dicelau le tu badi ke jeng yo Ujor nak pai ba ke babon hor ke jeng lang jaman dekat tekan Nong Pak shopping complex, nak lang keseng kali banjir pita ke cakap lap shisha, ke jeng isaimat, ke jeng ijabo, bakam tamia ke jeng sma, bakam juru, keseng kadap ke jeng sokhia ke bajur, bakal kelalang panban ke cakap jogi kitam seniu ki ba bun jaj aka ba ki bun ki briu ki de iki kam ki ba klam akor kani ka jaka chaka de mula ka jaka ka ba khu ka ba subah ka ba ki bri ki punya kali na kam taban wan ti man pet aka te shopping complex kum tan ka leng tu ka seng ka ju por mtang ba ka ai ka sitiu jo so DC ka ai ka jing maham ki de rius ni ki briu ki ba klam akor ki ba le ye ka kam ka ba ijli ko ka ba isai mat hadu kata kata nakalang jong deputy commissioner habe kan ba ka khbar ba kam ju ba kinan ka seng और कुलार बगने का जगह अनबु नो अदगे CCTV कैमरा खनंग बनलाप ये किब्री के बदंती हानि की काम जबो कलंग रुक के बसंगसी बन्यु ई बगने का जगह का बका सरकार कला प्लॉट के लाक बदे की क्लोर तंका मन पंसुक मन पंसान्य की पाटबा पनबन के रियुशिम कबू के रियु खलम अकोर के रियु खलम जुमुत परखात की पलंग पनबन के जगह के बे जबो के बे सैमत कला बनलंग पनबन को वे ने की जगह का मत पनमी ये की बबुन बात की जिंगपंग की बदन नंबा जो के शॉपिंग कॉम्प्लेक्स बकम जुरू kalong ke jengma iki briu ki buan shong dukan te bakam juru iki briu ki bayak ki bayeng namar ke jaka ka blam ka basngan ka ba pensuk iki pai ba khatir ka pat penban kalong ke jaka ka buan rak penban ke jengma To nakaliang ka jongi nakaliang ka seng HYC Nong Po Circle te hadin bangi layo kijing ujor labun bunsin bat omtang kijing ujor handring layo ru ya kijing sakihi dalade dala kijong kikmat halor kijing long klem akor kijing long isai met ya te jaka kapadan haka ground floor ba top floor ko jur hakikato kani gibenta kijong ki kamera kapadan hangtai hapo Nong Po tau shopping complex
Menta kasiru nak yang jongi kum kaseng ngilayo banwan inspection rangkat pi kum ki press ber ki media ngilay la ban saki dalagi jongki khmat hagaba andang ngilapoi hag tuga jaka kelalong ka ba isaimet hadu kata-kata kelalong ka ba lapan kalau penklem akor hadu kata-kata hagaba andang ngilapoi yang tu ngilap ya ki bilor kiat tangta ki jabok jaban ki belapan kela yang tuga jaka kum ka dasben hakajing sisa ka tuga shopping complex kadai ka jaka yadi yatit la kadai ka jaka khaye Henry Pause katai ka jaka menta kala kum kawe na ka ketem yadi ya bam skobha kum kawe na ketem yele aurea ban ngamla mantep kan kum bajing saki jungi ngila ban yu ba ki brew kala pan kam ya katai jaka kum ka jaka ya song yadi ya khalai ban ngamla mantep le se ki brew lani ki samla jong kana ka dong ka thai lani ki khna ki penon kam ya katai ka jaka kum ka jaka yadi drugs ro mano bala mantep ya kata kumta nakaliang jungi kum kaseng ngidap ka jing sokhia man yo ya kate ka jaka ka badai ka jaka ka ba upai ba udon kam ban lek changing thet lane upai ba udon kam ha ka ban lek siu lek tada andre undal apoi ba te jaka kala long pan ka jaka ka bam isngan berkalong ka jaka ka ba isaimet atau kata laru ban wara ya ka jing ting ka smai khamtam hapo ha ki por ben met nomor ki babon hi kimla man pan biang ladai yade bat ki boarding electric haman lagi jaka kamtam haki jaka ki bakandong kumjur gaji pen biang ya ki nong apahara lani kita ki security guard kumta nak liang jungi keseng menta kasngi walada ngimsyam layo ban ya kenduk batu DC jongka riboy teh reng layo ban kontak ya isa DC ti loong bai don ka meeting syashulong nanta ki kam jongu tengila bu ya gajing thok kembau laptha bat unong nak liang jongu ro la kular bun simkhia ha ka beidei bat ka jinglong jingman bar ka jing khoi jing suba bar ka jing singan ha ka te ka shopping complex hang te ha nongpo komjur nak yang ka seng ngila ai ka device la de ngila ai ka jingmut isya ka Bow district kata kalong bakit install ka CCTV kamera haman lagi kendong kensrat la ne haman lagi jaka kiba amda isingan hadu kata plus nak taru ngila ong yaki ba kide ban penbiang ru yaki bor yaki nong pahra nong apahra kum ki security guard bakin nang penklan susu ke bangyo jingtip mata ki dontang laingut teh hendrai kindang penbun susu bat kindang penklan susu yakin ki security guard haman lagi kendong ngesrot bat kum juru ngila ajumur ru ba nakaliang jung DC nakaliang klido jung ka Bow district ba un betha ru ya ka police department bakin perlong ya ka jingkhenra nakapor sakapor ha ka te ka jaka namar ngitip syai ba ka te ka jaka bonsen ki bro lane ki samla jongi nak ne kadong kathang le se ki ba pendon kam kata jaka kum ka jaka ya khalai ka jaka ya di kiat ka jaka ya le aurea ka jaka ya di kenja di drugs bat kum ta ter pat ngimsyam la kemil tiru ba na kate ka jaka ki breu jongi kin yo ya kamai ka ji henry yo ban ya ki jingmi nak te long da ka ba sneu lane ki jingmi ka ba sneu nak kate ka jaka te kum ta ngi scam link ba kana ka jingwan bu ka jing tho jinge wala dangim syam la yolat ni ko yo DC hari ngi scam ba DC la ne uklido jong ka district jongi ba un simkhia kat kum ka mo berendam la kat kum jing tho ka bangila bu menta kasngi haka office jong DC ditangkup ta lisbon